Shankar Acharya uba long uba ha khlieh duh jong ki kynhun ban pyrshah ban ot bad bam doh masi u la ong ba um salia la ka long sa ha kano kano ka rukom ruh, la ka dei ban shah tied shah bom ne ban shah set along na ka bynta ka kmie jong ka jaitbynriew, kumta u un pynkheiñ wat ïa ka order jong ka sorkar jong ka jylla Meghalaya bad ïa ka Airport Authority of India ban hiar ïa ka shuttle plane ka jong ki hapoh airport Shillong bad la ong ba kin wan beit hapoh Shillong ban pynlong ïa katei ka jingïaid ïatra ha ka 2 tarik Risaw 2024. Kumta uwei na ki reporter jong ki media hapoh Shillong u la ïoh ban ïakren bad kitei ki briew bad ki la ïathuh ruh ba san ngut eiei ki member ha ryngkat u Shankar Acharya ki la don hapoh Guwahati mynta ka sngi. और जाना हमारे लिए अच्छा है, पुण्य होता है हमारे यहाँ, हमारी जो अपनी संस्कृति है, धर्म है हमारा उसमें। और दूसरे, अगर पुलिस मारने तो नहीं देगी, तो वो अरेस्ट कर लेगी, फिर जमानत हो करके छूट जाएंगे। पूरे देश में अरुणाचल प्रदेश का नाम एक बार खड़ा हो जाएगा कि शंकराचार्य को वहां मारा गया, पीटा गया, अरेस्ट किया गया। इससे मीडिया हाइप होगी, अरुणाचल बदनाम होगा। तो हम ये नहीं चाहते हैं कि अरुणाचल बदनाम हो। अरुणाचल की अपनी प्रतिष्ठा है और यहीं से हमारे भाग्य का सूर्य, हमारे देश का सूर्य प्रतिदिन उदित होता है। यही लालिमा जो हमारे पूरे भारत, जहां भी हम खड़े होते हैं, वहां से जो देखते हैं, वो जो लालिमा दिखाई देती है सूर्योदय के पहले अरुणिमा, वो यहीं से उदित होती है। No, it is not problem. But order is not received me. हाँ। Okay. And उसमें instruction five member is coming. हाँ। ना, तो five member is coming. Okay. Okay, no problem. Is he coming by chartered flight, chartered plane? Ji, chartered plane, chartered plane. Right now, where are you? Present time, Assam? I am in Guwahati, Assam. Okay, Guwahati. Guwahati Airport. So you will land in Shillong Airport? Yeah, yeah, yeah. But 12 p.m., 12 p.m. Have you received any letter from Airport Authority of India not to land in Shillong? Yes, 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 yes. Airport Authority is not provide me any order. So I come, so I come. Okay, okay. Along with Shankaracharya. Okay.